Kohan men ko para how to write Jesus Christ. Pan mapiru ko have berit. Mentah ke step kajing pulek benengkong ngi yos ngau sepang kumno lajit yo David banlong usim jong kipat Israel. Ha kajing pulek baar pat na kasiti jong Paulus syaki Ephesus ka kren hanga hapi bat ka khot ka weri ngai pi kumno ngi kum ki kon Kristan ngi dei banyaj ha kajing sai namar ukris ulawan benra ulawan benai ngi kajing sai jong kajing im bat kum juru ha ka gospel memata kasngi ngi yos ngau sepang kajing penko ya ubreu bamala nadu dangka abo jisu lale kampala ula peni ya kikmat jong ubro atli kumno jisu ukhot yaw ne ubreu ban wan shu bat ban long nong but bat ban ngej hau habangi pusan sepang kijing pule baro latli kila ya thul pa yang ayapi kumno ba ngidei ban pusan ha kijing im jonga jong pi sepang kajing sai kumangyong udah bidru layo kajing sai nau Chris banlong unong yalam jong kipat Israel nang ta Paulus ru lapan kan mau yang i bang layo kajing sai jong kajing im ngidei banyaj hakata kajing sai bat kumjuru ujisu habau lapan ko yaw ne briu ula ayu kajing sai bat ukhot yu banyaj hakata kajing sai kabau la ahu din mata kedau hakana ka step hakana ka sngi ko hanmen ko para Mekendiat tongin posan sepang kajing sai bat kajing dum. Ngitip ba kajing dum kawan ra jing sngosi kawan ra jing do jing kermen bat kawan ra jing tim ha kajing em kajungi. Baik-baik ni haban kelih lade kamu ayu kajing dum kadai kapop kajing dum kadai kata kajing bom la jungi banyoi ya kajing sai kajing bom la jungi ban pediang ya kajing i jong blay kajing bom la jungi ban yo i ya kiwei pat kane kajing dum kabon ra jing do jing kermen kajing dum kabon ra jing tim ha kajing im jungi kum ki kon Kristan habang im ha kapop ngi ong bang ngi sa ha kajing dum habang idon ha kino kijing auria jong kajing im ngiong ba ngidon ha kajing dum jong kajing im kapop kadai kajing dum katkum kajing hikai jong kikpatamen haga jutang barimru kapop kawan ra jing tim ha kajing im kajungi barkum juru haga gospel ki negi farsi ki ong haune ubreu me lakha ha kapop kumno melaban hikaya ngi habau ne breu persang ban kren sapang jisu habau la yo ya ke jingkot ula yo i habau jisu le kampala ha ke jing em ke jungo ngi yo i ba ka jing hikaya jong kiman barem ru kapop kawan ra jing tim ha ke jing em jongi den mata kadau ba kano ka jing e ne ke jing sitom ka bau breu yo kadai kapop kene kadai kata kejengej jong kimen barim Henry nadu kasngi bau Jisu wan seperti kumbau ong haga gospel jong Yohanes kalau nong kendai kalau nong bapra da khot khat arong komno ngalong kajing sai jong keperti uno babud yang uno miya haga jingdum bat unyo ya kajing sai jong kajing im temangiru kohan ko para ngitip ban ngila pediang ya kene kejing sai ngila pediang yo Jisu habang ngila pediang ya kejing ngej kebau Jisu la ai kamun ngila pediang ya kejing sai jong kejing im habang ngi pediang ya kene kejing sai kejing dum na kejing im jongi la ken riano ne la beno bat kala duno namar ngitip ba kejing sai kawan ra bor ban pendu pendam ya kejing dum ya kapop bat kajing sai kawan ra jing kemen jing tengen jing suk kawan ra yangi banyoi ya kajing
Sotenat jong ka perthei jong ka mariang bat ka jing im jong ki para breu jengi kane ka dei ka bor jong ka jing shai habangi pej ha ka gospel habau jisu pen ko yaw ne breu bamala bun sin habangi pule ha ka gospel habadan mano ki badan kam ki sai lej sau jisu ban kerpat bun ki kam phala bau jisu le gi iba ki breu ki le sau jisu ki pan jengerap ki pan bau jisu le kam phala nak banta jengki henry ha ka ne ka sngipat ngiyos ngeu bau jisu dalade ulej sau ne breu ulej sau breu namar usngeu saneyu ngitip chai bau jisu wan sak perthei ban wan ra jing shai ban wan beno ya ke jingdum jong ka jing im jungi om dei ba mengingi khod yo jisu ban wan sak perthei henry wan sak perthei dala kamon bos ngeu bha ban wan pen im yang abade phi na kapop ban wan be ya kata ka jingdum jong kapop na kane kasla perthei kham tame baro kito kiba ngej bat ki bapediang ya kata ka jing shai ka bau jisu ulawan ra ka perthei kumbaong haga gospel jong yanis nong pra khot khat ngalong ka jing shai jong perthei uno bapediang ya kana ka jing shai unom ya ka jing dum henry unyo ya ka jing shai jong ka jing im kabar pat ngiyoi bau mala snothu usnguthu yalade ba dan bor ban lei usnguthu alade ba ubreu ba mala dan bor ban lei haga jing im jungu dei nama takadau usania lud hau jisu habau jisu wan sakma jungu ujisu ubia haga khandau badu shim ya ga to kti lana ga khandau ka bangyong uta hagi khmat jong ne ubreu ba mala badu pathayu ban lej sai ya lagi khmat ha kataka wa silawam uneu breu khlam kli e yo jisu balai nga ban lej sata ngamla ban lej daladi kumno ngala ban lej u khlam kli ne khlam complain how jisu henry ulet thik kumbal jisu ong udon kataka jing shania how jisu namaru tip ba daladi ngamla ban lej de nama tagadau ngahaban chania haw ne breu yo le seu ne breu ula ban pen ko jagi khmat ke junga de nama tagadau ule chakawa ban sa jagi khmat bad andau la sa jagi khmat jungu u layo i kumba ki we ki breu ki layo i andau layo i pat anda ki khmat jungu brat li ki lapli ngiyo i ba une u breu u yakendu bad ki farsi bad ki start an kila keliu hatom de une ubriu uba shongkrong lakat kine kisnam ubriu bamala don kibang ho jude don pat kibang omde usu yasrim batu henry dalade usngau serong ban pediang baulong uba manla ban menca usngau serong ba ulayo ibiang uong ho de mga ubriu bamala henry menca ngalai don we breu bawan ban kta ya ki khmat ki junga ukta ya ki khmat junga da gakti padu ong nya ban le sa ngala yo i ko hanmen ko para ngiru ngilong ne am kumune breu bamala habau jisu lawan sa perthei ban wan don rengkar ban ngabat phi ulawan ban pensai yang ngabade phi ba ulong kata ka jing sai padu jisu la ay nga bade phi kana ka jingej pada lakot yang pada piwe piwe bandia hakane kalanti jong ka jengej hato sisa ngilong na am kumune breu ngi pediang ya kata ka jengej ke ba ujisu ulawan ra hato ngi pediang nem ya kana ka jengsai ke ba ujisu ulai hangapi bonsin ngi kentaj ya kana ka jengsai ngi kentaj ya kana ka jengej ke ba ujisu ulawan ra ke ba ulawan ai hangi ngi kentaj kumba kentaj ki farisi ki sadusi bat ki stan ai hanrei uneu bru bamala uhikai yang ai pi ko hanmen ko para ba nga dalade ngam don bore ngam la ban lei dalade nga haban shania nga haban ai tilut
ha ujisu belawan ra ka jing shai ujisu belawan ai nga ka jing ei ladang ngidon kum ka jing shania ka jing kerman bar ka jing ei bar ka jing ai ti kum no bru ba mala ujisu klempep ngin sayo pediang ya kata ka jing ei ka ba ujisu lakular hangi iwei paiwei nang dapat endangi layo pediang ya kana ka jing ei hato ngin ri kendong na em ya kana ka jing ei kumbau ne breu uri ya kana ka jing ei ka ba ulayo pediang hau jisu bon sin ko han men ko para ni endang nilayo ya ki jing kerku nilayo ya ki jing ei nilayo pediang ya ka jing ei ka ba jisu ula ai ya ka jing em ka jing ngi lendet bat ngi phet jingai na u jisu hanrei une ubreu bomala uhikai yang ai pi ko han men ko para bangi de ban yai ne ha kata ka jing ei ban yai ne ha ka ne ka jing shai ka ba u jisu ula ai hangi ena mar kata ka dau ko han men ko para ha ka ne ka step tongin phai so blade track and rad menta kumbangi lapoi ha katayau basau jong ka porlen kadai kapor kabakabalang kala khot yang ayapi bat kumjuru kadai ka jeng khot jong jisu yang ayapi bangin yaine ha kane ka jeng shai ha kane ki snam baladap ha kane ki sngi ki baladap ni lak beno yak ka jeng shai ka bau jisu lo nai da ka jeng dum da ki pop jungi han rai man da ka sngi ka gospel ka jing pule benengkong ka jing pule baar bat ka gospel ka khot ka were ngayapi bangi haban le da khongpong pat bangin be ya ka jing dum jong ka pop da ka jing shai ka bau jisu ulawan ra ha ka perthei kumbangi om ne ngiti bau jisu wan sa ka perthei om ba mangi ngi khot yu henry da ka mon la jong wan sa ka perthei ban wan krishan yangi ban ai boringi ban patin lenti yangi ban ai ngi kana ka jing shai khnang ba ka jing dum jong ka pop kan phet ngai nangi bangin yo ya kita ki jing e ki jing kerku ki ba ula kolar hangi de na mata ka dau ko han men ko param ha kana ka step tongin phai sha ujisu menta ngin dem ka kli ngon hak ja jung u ngin kerpa yu ba unai borengi kham tam me ban wan ban simno ya kana ki jing dum jong ka jing im kristan ka jungi bangin laban pediang hok ya kana ka jing shai ka ba olawan ai bat bangin yai ne ha kana ka jing shai balong ba ka jing yai ne jing ya kana ka jing shai ni laban yo ya ka jing shai jong ka jing im ha kana ka perthei bat kumjuru ha ka jing im lawe jungi en yoro yo Jesus Christ